Shubor nakaslem jong Nongtrei Hima. Palat si benai hadian ke Kynshew Pynïap ke Nongtrei jong kawe ke Jaka Kynshew Pisa ke Shakri ha Kashnong jada gitim South Garahis ki pulit ki lakem no ya Ngut ki brio ki basuba don keti ha ketika kam kat kum ki kai phat kete ke jingja kala jah ka lai phau tarik jeliu menta usnam bat kalapen kendiat shikat de ya kathan barok kawe marmar hadian kete ke jingja la pengat mukot duma hathanat nonggal bibra hapo ki kendon lai spa ni phondrio bat lai spa ar bat la thauru ek special investigation team bantok ket halor ketika jingja ki pulit ka South Garahis ki lakem no ya Ngut ki brio kat kum ke jingtip sentiat bat ki core technology ya kita ile Ithuh kum David R marang na kachari para chuti para gol para Assam dimen marang na tatol gre bajing doba North Garahis bat sal nara ar marang na tatol gre bajing doba North Garahis la keno ba kita ki Ngut ki la persang ban thawi ka kenhun runar ban pentelun ki kampentrium jongki hake district ba pher harilum garo mardor hadin kate la thawi ka kenhun SIT ban toket halol kate ki jingja bat hadin kane ka kenhun jongi kala kren ki reupat ba pher ki balayu i khaddu ya kala not ki babun ki layu i kala not nongshong shnong ka Assam hadu kumba phra baje menmiet ngila ap ban yok sai hakabede ba kane bat ngila yo hadin ba Uwei ni ki ba sha kenno ulapen me ya ka mobile phone jong kala not marmar ngila mi ban let kem ya u bat ngila la ban kem ya u na Nongtrei East Garahis la ong USP ka South Garahis Ushailendra Bamania hadin ke jing sha kem usal nara ula phla halor ke ek ka balaja bat pen Ithuh ru eki weipat ki badan kti ban kentup ya uba shipara bat u David hakamit jong ke jingja kite ki Ngut ki larung haka yingsa jong ke lanot bat berngam berset ru ya ka dak ba Pynïap pistol bat Lute ya ka Pisa bat jingdon jing em naka Henry ki pulit kila kentat baka don kono ke jing thombor bat kedo baka daw halor ke Kynshew Pynïap ke Namar baka lanot ke Ithuh ya Uwei na kirunar jong ke kenhun ban penti kena ba omla ban pen Ithuh ya ki kita ki Ngut kila Pynïap ya kalanot haswa ban rongno ya ka Pisa bat ki jingdon jing em jongka ngila lap sai hadian balapen me ya ka phone jong kalanot bat kemno yote ubriu hadian kene ula phla halor ke ek balaja bat pen Ithuh ya ki weipat long USP kadba ya usal nara lakem na Nongtrei udamen marak ula syara na kashnong dengnang gre hapo bajing doba North Garahis ubalai u David uba shipara bat usal nara ulong uba khamjuat ya u David lakem hadian saus ngi lingba ka Nongtrei shitom baklam shong that jong ke SIT na Assam kila airu shangi ya kitiar balapenan kam bat ngila yo ban kurup ru ya ka pistol ka bakila ralang na ka benta ka kam kila syakem haringkat ki sabut ki babyang kumba kalong ki kwa ban thaw ya ka kenhun runar laong Ushailendra